Himla banlen hagine kisngi ki bamenta Shibun ki jinginjar bat ki jingkuslai ngimat haga jingim ka chongi kong ki kristan Hanrai tungin ya pai ya kakten ka chong oblai kumnu ka hika yengi habakum kini kisngi Kakten jong oblai kat kum naga gospel ka jong Matthias kalanong ka bisipel kada khot ka ba arpe pra ka ong to wat shifting te ya kita ki bapanyap ya kamet Bad ki bomla ban penyap ya ka mensim Andai pin kam shifting ya uta ubala ban penjot ya ka mensim bad ya ka met hadu jong Kaktin jong ublai kamaham ya nga bat yepi kum ki khun kristan ki balanget ya ka kerteng ka jong o bangim dai ban shifting ya kita ki bala ban penyap tang ya ka met ka jong abat ka jong pi Ngimla banlen ubalai ulathau yang abat yepi hagadur jong uhi bat ngilalong bat ngilayim kumbangi im menta haga jinglong do namar kata ngiyo snyo bat ngitip bat ngiyo ileng baki news ki babonjat bagi jingpang katno ki mensim ki bakardor ki ladu long lek no yaga jing im ke jongki lengba uni uknyang jingpang Ubalong kum ka jing yap klam hagani gisngi ki bamenta ki mensim ki bakordo yigi ba ubalai ula persat segene ka bertai kum mangabat mapi ki ladu long lek ne ai yala ka jong ka jing im hanrai ke ai ka ba ka ktien ka jong ubalai ka hikai yang abat yepi wala ka bertai ka syun yang abat yepi wala ka bertai ka long hakano ka dor hanrai ngim dai ban shifting Ngidai bandon ke jingkermen Bengingit ha uta unong bu unong tau ujung abat ujung pi Kekcien jong ublai ko ong Bengim de ban syepting Ya kita riba penyap tang ya kamet Handrai ke bokong sang Ngidai ban syepting Ya uta ubla ban penyap Ya kamet jonga Bat ya kamensim Ha di dujok Namar kata kadau Hagini gisngingin laban len Tang na kita kitau Ni pen krek shibun kicing pen krek Na ka benta ban yada ya ka jing im Ka jonga bat ka jong pi hagani gisni Hanrei ke e Ka bangadon ban ong hagani ka jan met Tungin yai pen krek kumbangi pen krek Benta na benta uni uknyang jingpang Tungin pen krek Haga ban yeshem Bat uji sukres Ubalong ulong pen im jonga ujong pi Ar hajar snem menchua Uji su ulawan segene ka pertai hagaban ye kendu yanga bat yepi bat yigi breu ki badon hag to ki por ki bamen merem hanrei kala dei ko por yanga bat yepi bangin wan sejan jong oblai bat ngin shepting yo ubalabu yegene ki jingpang bat deng mo uhi ubala ban penkot bat ban penkia ayiki baro Kumta kaktin ke jong oblai kapentingan yang abat yepi ki kun kristan bengidon kam ban IT lord yalade bat ban syanya hau namartang mauhi ubala ban snai ki jingpang bat ubala ban pendu no yeki baro kaktin jong oblai na ki kitab sam kalanong kabakhandai phuwe kadakhot ngin pule neru kabaningkong kaong Uta ubasong ha kajakari jeng ubah klik tam unyo yaine hapo kajingka jeng ubadon bor baro ngan ong syapang utrai ulong kajakari jenga bat kakut jenga ublai jenga ha ubanga syanya nabaun pelaj yeme na kasang hawya jeng ulong riam bat na kajingjak klam besni ke kitab sam ublai ulak-ulang Unang pentingan susu ya kejing im keconga kejong pi kum ki kristan bun keduk ulong ublai ubah klik tam ulong ublai ubadan por halor ki blai baro ulong kejakari jong abat jong pi hakum kini kisni ulong kesti nagabenta hagaban yada yengi nakne ki ai baro kumta Kaktin jong ublai ke hikai yang ayapi bangim dai ban shifting ya uni ujing pang ubala ban penyap tang ya kamet hanrei umla ban sim
ya ka men sim ka jong a ka jong pi andrei tongin shifting ya obalai ubachna ya ni chimpam bar ubala ban pendu no ya ka men sim jong a jong pi hadu jong tongin pai kum ko ribat ka jat ban reu baro ka we leng ba ke jing duai utruai un siau ingi na beneng bat un long ka sti ka wai lam nga bat ye pi bat un pej na la ki jong ki khmat ki jong un na beneng bat un isin e ki men sim ki bo ula thau sing ga phai bat un kudup nga bat ye pi kum ba ka siar ka kudup ila ki jong ki khon ki jong ka ha po ki thap nyang ki bi it ki jong ka kum ta utruai u ong lada kinu ki bewan hajan jonga ki be pendam ki be siau rit yalade bat ki duat ki beduai ngan siau yiki na benang bat ngan wan bat ngan yada yiki bat ngan light ne ki e baro ko ki khon kari bat ka jat ben reu baro tungin long ki balapan krek bat tungin long ki balakala khanang bo ublai un pen koi bat un pendu pendam no chi sindon no ha kini ki ai baro ki bejia ha kini ki singi ngidon ke jingkar men ko baskem baleng ba ka kti bat ka bakhlain bor ka jong Jesus Christ un kenar bat unda un ri ya ka ri bat ka jat ben riu ka jongi komba ulale ya ki kamba ki jong u 8000 nem men chua bat un le ru ha kini ki singi ki bamanta tungin pai sho balai daga men sim ka bas yoret bat daga men sim ka bas yokian nin pai na do ka donot ka men sim ka jongi khnang mo ublai un snyau ni na menang bat un long ka ste yanga bat ye phi kumta ka ktien ka jong ublai ka khot yanga bat ye phi bangi don kam ban shifting yo ublai namar wat la ngi long ki bastat ki balati hanrai ka ktien jong ublai ka ong ka jing sedang jong ka jing stat kalong ka jing shifting yo ublai tu belain kor khu yang ini kitin ki bakhan get menta bat ngin se champat ha go we pat ka janman u belain na